Saya simpat kami masuk kemen mi ki baro ki bakarsan bahai kini ki YouTube channel jonga ba deng dok todong mo ti bat kitu ki ba persya bahai kini ki YouTube channel jonga ba deng dok todong ti ngai ku blei lang ya ki bakarsan bat ki ba persya bahai kini ki YouTube channel jonga ti menta kami ke jing puli ka na ka kitab jung sirap na kal nong ba sipo ti shwa bangan puli na kitab jung sirap ngam pasat jingmut api mo ma pin ya perkhat ma pin ya sngotu ngan ongi pi ba ngam junang ra ban kran sebo ngam junang hiru ban kran penaet mo lani ngam junang hiru ban kenyom nyop namar balai ba kade karukom jungahi kumni tiangan su ongi pi iwe ki ba pet bahai kani ki tu sonol junga lada unu ubrio uba kloy ban pen ijing i kata kamut udi nong bam namar khamtam ndala jan ke election mo bon bha ki bapen ijing i bon ki bapen ijing i ti ya ka ek ba phila we hakini ki snem baro san snem mo hak kabakan ni ke surkar sensyar menta hatu hapor corona por lockdown don ki ba i phi ngan keli phi don ki ba i phi na pedeng jong kini ki ba don hakabor menta don ki ba i phi hato phin suklet no ya ka e ba phi amat hakini ki arsnem ki laisnem ki balale hato phin kwa ban mat shu sai sin pan hato phin dang yai long kumni ndapor election kamut baru khoj phin tap mala lut iki baro namar balai ngan su ong ipi bakum kibrio kita ki borobor ki bapen i jing i najrong dei ban kran najrong na karmiang sentur dei sisin bakami sabar nei kadonut kalong dukum wei pan namar hadin jong kata ka jingkran jikhana jongki don i pade ka plan basal ndet dei na kata kadaw ngan ong yipi tang sikentien hi baki brio ki bakloy ban pen ijing i ki dei kinong bam lani kinong plan ayu shalanet badei na kata kadaw hapor election markan bas election pin yu ibha ba lada kita ki bakloy ban pen ijing i nei lada pin priang dak kerja aru lada kin the nei kanom lik re ka kanom liat re ka kanom liat ka kajingkran jalani bat kajingkran sbon kajingkran i kajingkran bha ka ba mi lut kajing start hak plan thok plan syukur kajungki onda kila job kalong biang kumjo kamdon jingkla kamdon jing phe tim menta lada nginya phai haka jela jungi namar ba hangni hi kanom don ke jing kelala no nuru namar ba kumyang amo ubrit mo kia ben te ya ubahe ru kia ben te kita ki ba ben pede ne yanga kidei try ki badon spa don phone tip kidei la ki bri boduk ladanga ngadi bri boduk hato baben yang ngadi baru spa ngatip khambamo te de na takadaw ubadon spa undon por le yuhi ban pet kum yang phi namar kerhai lengai lahaka spa bakidon handre ngatip syai baki babisni hi kum yang aru kidei hi ki menduk pan kidei hi kinong belapan yo tang i mobile ban pet kata lako sarong kelew long tik kampalat ban yanga tede na kata kadaw ngonong i phi bang ide ban snothu hi halade simet amdan jing sai ai nanga ngan ong i phi tang kitu ki bayo jingmut kito ki ba persya kila persya tang kata hi kalakut handrai balai ba lada pitharai banga ngade ubri baklam snothu
Ngadai ubriu baklam jabing. Ngadai ubriu balayap jing itip dam. Ngadai ubriu ubamdan jing tip ai. Namar ba ngatip baro ki baben ba ngatip ba kadai hi kajing bisni. Kajing bisni hi kalabam kruny. Ya kajat benriu jungi. Bat ki tinsin tin rengop. Ki ba nadu mensyua ngadang kena kadah du menta kim syam lakut. Tia dena kata kadau lada pia keren na kabenta kajat benriu. Dia benatip syua ngiwana ngideki ngilong kumno ngiman kumno ngidi bantip syua kata. Pihak ban keli ken. Na kita ki brio ki ba ong yela dia baki tip ya ketan rai lani baki ong yela dia baki nong bat riti dustur baki ong yela dia ki nong yelam balang kristan baki ong yela dia baki de ki brio bastat keli na kiken haba pitip yang banga ngade ubrio ubat uba biet mo pia ong nga ubrio ba biet te keli na kiken bastat keli ketan rai ngide ki ngiwana keli ya kiken haba hadu mentangan ong ipi klem jing syai ngilong klem jing tip ngilong bat ngila syai elam bakla habarok khot kiliang tia hangnu pinwat ya unong yelam basisha namar hang ni hi kami kahuri huraru namar pa na kabenta kaspa kapau bat na ka benta ka property ka jingdon jing baki don hang ni basami kahuri hura sispa na kispa persen ngan ong ipi kiba penmi huri hura hang ni kidehi ki kun kristan kidehi ki bala along kristan balik ngelaban ong ni kata namar ba ka sorkar kamla hiru banle ya ki jingdon jing jongki bat kamla ban sim jing ken ya ki jingdon jing jongki Henry menta lada baru khoj kisang bahlang ki kentho ka sorkar mo dia kamut balik kim ju kentho ka balang balik kim juat RTI ka balang hato lada usnyang uben hei jongki khun ka bri nyu trap habang ngino bai kan sew hato makiru kin laj nakaan hato ki kim don hok ban ai jing ken kade halor jung kataken bas kalan jalabi hne lada ki school mission baro ka bay school ka bahe ki klam ken ye kita ki prabalang ni ki klam balang ne dei Henry ka debe halor jung krop ka property la ni kata ka jingdon jing baki shem bay school kata ka school fees baki charge ti menta lada katulop de banyo nang ka sorkar bat ka bay school pede ki shim na ki riupaj ba ti hato kamla de bakin ai jing ken ya kata ka bay school baki shim nangiru sngoto ba mo sngoto ba namar balai ba mde banga sya liang yanu mde banga sya liang sorkar ni mde banga sya liang balang nga keren kum riupaj ba namar banga hakari sencar pajba kade halor jung kata kapang te dena kata katau ni syapen kelan jalebi mangi pat ubarit baria wadius ngau it balang thandra namar kat pinang duk pisahi uruduk bat kinong plan kamai pisa pade kalong bet tangka jing penbit ya pi yanga dena kata katau balai ngamju sengo bang hiru bangan le jing mani anda habang la syai ka jimut jung perkat jonga ka baro si kata arsan telikis nam ngayat ha ka jing lengo ngayat ka jing dum ngam syamla slur hiru ban kran kumni kumbang along menta tat endang ngala klet iki boro ngala syania bar ngala ai yalau do nut yala ka mansim jonga sya ublei ngasatit ban ngasa sengoto ban ngasa puli ya kani ka kot ba na sepuluh ya ka Bible ka baka jinget jonga ka jingshai de maka omde ka to ka jing hikai jongki lapan kha ki an balang ki an thau briu bahar har rukom ban pan kalan jalebi
ya ki khun ka bri hunyu trap ha kan ke jaka mano babakla hatu la pha e ki ban yalam bakla da kini ki kan hun ki kam mission jongki lani la pha e ki ban hikai ya ka an dei hang ni ken basami ke jingsniu bahar harukom am dei banga kan tho yano handrei ngadon ka hok ban ngan kren ba phinia sai lada phi kan tho yanga har harukom ki don na kita ki bas ngau songset balang ki ong yanga ukris lam ler handrei ngam sem lamong lada nganga di ukris lam ler kita ki kris baler dia ayu kilale ngate ulam ler ke phi baler dia ukris baler dia ayu philale de halor jong kini kinong rim namar ba lada phi ong bit bakap ka jutang barim kam long shu ti balai phi bu kot ba hayeng balai phi thit e kot ba phi bu hayeng phi bu bakan pring nebu ba phin puli hato phin marla ki khmat jong phi kumba phi ui kumba phi long manta ni phi don kam ka jing sha lada phi don kam ka jing shai puli na la di wat benia la di wat sungai tang ba ong manu yo phi shu jot e de halor jong kane kanong rim bang ha ka jing sngo thu jonga ngalong be halamar we hala ka jing sngo thu ki khon jonga gide ki jonga katanga jonga kade ka jonga amdan manu bala banyalam bakla halor jong kata lada ki yalam bakla nga I like lu bat ki de ban shimi ka jingit kli sto kumba shim manga lada ngam don ka jingit kli te phila ban keno e ka balang phila ban keno e ka dustur phila ban keno ino handrei nga scam halade kumbanga long manta kumbanga pan scam hiru yala ka yeng ka sem jonga amdei ba phi phin chukano bat chukran tang ban la jan haw namar ki tien ba chukran tang ban la jan haw klem jing tip ka ba shisha kamlong ka ba bade na takataw ba ngan ongi phi halakisngi lada ka kenthei hi ka penhapo haladi lada utra ubit sakat arba biet ru ngan ongi phi lada phi bot ya kalanti ka e ka bangang le ngan ongi phi kata ka jing biet jong tengah jong phi hi kan sekala khongpong pat ya ka e ka ba ki brio bar khot ki ong ubi sto bat kham start chu ma u pat ban ya kata ban ya kita ki brio de ki bas ngo start ya ladi namar ba phi shania ha ki to ki dur blai thau ha kata ka jing sha elam bakla ban nget yo ubrio om dei ban nget pat yo ublai handrei ngam sem langet ya kata ka jing hikai ki brio handrei nga halaka do nur kemen sem jonga nget tang yo ublai trakan rat uba thawe ka beneng ba khandau nga nget yo ta ublai uba ngam la ban yu i handrei nga scam na du kemen sem ka do nur ko jonga ha ublai utrai kan rat jonga uba ngam la ban yu i kadi kata ka jing nget ki jonga dei na kata kadau bakini ki borokhot ngala bread lot kitu ki rosari kitu ki dur maria kitu ki dur jisu ngala bread lot ngam don shu namar nganget ha ka jinget jonga nganget ya ublai ngam semlang nget kitu ki dur blai thaw ngam semlang nget hiru ya kitu ki borokhot ki badei tangki mar khayi ban yo nong mano dei kata hi ka ka bang ngadon ha ka man sem ka do not jonga bangila sha elam bakla nadu mansua nginang perkhat ong katakan warak jing pha handai kat nang mi kisingi ngila sedang ban yap ka jing itip lem ban ngila sedang ban kelet ban ya jengai si bahayeng bahasa amru na ka banta ka balang hatu ka bible lahi kai hatu ka jutang barim ladon wat ka gospel ka baki kisim baro kisim hina ka jutang barim bat ki sepan kha ban penget yano ha pulia benia ang tu kitu gidak barit du balatho ang tu mo ti yano pinchania hang no pinchania ha ka bakut bat nda pila sartok nda pila ngat kurdit nda pila ngat jinjar ha ka bakut hi ka men sem jong phi kan hap hi ban phai bi tang sa ublei ngan ong i phi tang sa ublei hi pin sa yam pin sa ut bat kumno ublei un sa sngat bat un sa pelaj ya phi na kata ka jing lanot jong phi ngam sem la beng ya ki bange yo jisu ngam sem la beng ngam sem la persya
Henry wat utra Yesus Kristus hashua ba ndal asdian halor ding pna udang ong hiru ko pato map yaki namar kim tip war yaka eka baki kilia te kamut hadin yung Yesus nang dan so ublay ukpa udi uta ken ublay ukpa ubang ngingim la pan yu iken ubala thawi ke ike baro ken ublay ubadap dak jing stay ublay bakraw ublay bodon bor ublay ubadon lot haki ike baro te day na takadaw balada ngingim simla khoj na kaman sim ka donut lajong hiam mars nia kren ya khana ngara dep sngotu ba uni bolong kristan ni uni ubom palong kristan handrai menta balaya milai jaktung dei wat ubriu ubom palong kristan ru ulong tikum kristan wat ubriu ubom palong kristan ru ulong tikum kristan bat u kristan ru ula kelanjale bilang ulong tikum bom palong kristan jadi halor kan ni ken ba ngasoong ka balang kristan bat ka politics kawan rangkat ti hangno pinyo jingsuk ka balang kristan bat ka politics kawan rangkat deina kata lada kim mentoy hang to lada kim mentoy hang to kin mentoy ti manga mapi kibaria sep kajing syania jungi ha ubrio leno kajing syania jungi ha kita kibrio kiba emhi kum manga mapi kiba long hi tang khendau bat utpei kiba long hi tang plang kon bat mentang ri usiem la sai ngayap no kan mentoy ayu ba pin syania kum ha kita kibrio dei hang ni ken ba pin sa sngotu hi suki namar ba ya ka ka ba ngakren baro pin yamong Henry hadien pin saperkhan ya ka menta pin dom Henry ya ka ba hadien pin sakan ma de na ka ni kada ba kamdon ka jing kelahang ni namar ba ka de tang ka jing le rong jongi haki eke boro nadu karkom sencar khadar nadu karkom maneblay nadu karkom le arkom kam kadustur kariti kadei tang hakarong bengile ndan nungrim balei bom dan nungrim mano ba thadustur mde ba thawrang ba balingi keno ekentei hato kentei ka kentei kala bankit ban ba tang ban yo bam pipen ro eki kentei nda pila de bam pi ben yeki marwe ti kade halor jong kata ken kabala de pi phai sa kadustur lajot la de pi phai ki balang le la nang jot ti hangno ke jing bha ya ke jat ben riu jungi la danga ngayam nam ta jong pi amde bangayam nam ta la di nganga di urang ba lada ngayam nam ta kikho nam ta katanga amde bangayam nam ta ladi wat perkhat bakla urang ba udah longkum nukum noru haban da yap sundan ru ngan ong ipi umju khuslai namar ba utip ba ya ka ba ulale hi lada udawa ban yap unyap da udawa ban im Henry menta ka badang sa ka ba ngingi di bande hato kamsyong hakirang ba hato kamsyong lada kilong suaman suajungi kila bakla hato kilong menta kamdei banginte ubri ubempat sngotu ukhna ubadang ret uli bisare kakam urang ba lada menta ngan ongi pi lada kidang dei tang kisamla hato kinli bisare kakam unong sensar sinong sensar thau unong sensar himasima kandon jengmut lada umtip kamut udi ben keli marhamat mo kata kadai karukom kadai ka akor Henry ban pen yaki iba isat met hakmat ka imlang salang tekam don jengmut habangi ya katkum karukom habangi jet ya kita kedong sensar daw bobon balang tekum no tangkat to kat ningut kin ki kuslai bat kin lek muslia pat ikakam ko jongki tedang don jengmut
dang don jingmut te balai pat baro sikata baki yakhi bakani sarkar kadi basniyo ti syai ki jalut pat mentah mo kim simlai ki namar bakal ajan ke election tilalade baki bah hadu kata-kata lani baki persah hadu kata-kata ya sarkar ti balai kim likan basno mentah persah ke sarkar hatu pin yui dei maki hibaben hakapur baka sarkar ka kadang terikam dei makihi bas ngapjar endala januan ka election ti hangno pin syania bat yano pin ong ubastat bat yano pin ong ubabi perkhat hi phi kum kiru sempang perkhat hi namar ba menta habangang ngakren na kabenta ka imlang salang jung babun balang na kabenta kitu ki bas ngap ngakren na kabenta kitu ki bas ngap omde bang ngakren na kabenta kitu ki nong wo nia handre kita ki bawo nia ru kade kamon balai lu jung ki bakin pet lani bakin keren bakin comments gamla ban khang ti ya phi baro pade ki bayo jing mun ban ki bas ngawi ha perkhat puson la de ken hikai ken ya lagi khun ya laka tengah na ka banta jung phi kirang ba kentu kumno bangin im kumno bangin le ngin kam nai le ya muslia ya ki brio ki badan ba em namar kalong thik ka badan jing ma kalong thik ka ba pen jinjar kai la di akin ya akin ya le ya kam ngi ubrio hi kum nong bela ngi hi kum brio barit trai la ka kam habang imyo ai ka hok ngi haban ban ya le handre haba mdan nong penwet ngap la ka ngap ya la ka jong kalti haba donong petut la danang la ban kiar ya la ka jong kalti handre habam don shu kalat kalti ti haban ya le kata ka e ka ba nganga sngawi la dia ngakan turu yupi balada pinlong kum kata ka jinglong ka ba krante haban krande krante hab krande lada kanong ka ba i ba pipim longshu banchu ngap pi haban krande kata kum ubrio ubadon kata ka jingiti blam pi haban kren henry lada ka ba shishu tak nai bunya ya babaya la jong ti henry kasyong hala ka kampat namar kumyang amo ubun ketin don ki ba isi yap tang su i ka duru henry ngan le kumno ba ban kata ka jing itip lem habban le hi kat bakot le ibor henry la de ban persngsi ino le kumno pan namar banga im hakari sincar paj ba ngi haban im hiru kum kibrio balai lu dei ban cha set up hano ngas ngawi la dia bangalong bri balai lu dei na takadaw bangam don hiru kanu ka ba kibrio kila pan keno ba uni udui agent jong kata ka parti uni udui agent jong kata ka parti handre ngadei ubrio balai lu dei na takadaw pinom la hiru ba uni ubrio jong kata ka balang uni ubrio jong kata ka balang ngalet kat sa bangamon ngade ubrio balai lu ngalet kat sa bangamon ngangit ya ublay nga im hak kerteng jong ublay ngade ubrio balai lu hak kerteng jong ublay nga yat hakamon balai lu handre ngam tre ban le kanu ku bos niu pa ban keren ngan keren dai dei na takadaw ba lada pis ngawi ya ka na ka ban ya tei na ka ta ka jing bah te tos ngap pet perkhat puson hiladi khanang ba pindup man bah halaki yeng kisem khanang ba pindup imsuk imsan balaki khon balaka tengah bangim dei ban yabe karong ya karompong namar ubrio hi baro ubatlot ubrio hi baro ubaduna tiala danga bakla sisin tongan kan mauno nganom le isu ken ti kadai kata ken karukom ti mentangan pulieno mo naka kitab yung sirak na kalinong basipho kajing kantu yi kinong sensyar kakambale da kikti ki bastan kayo jing yero
te kumta ya unong ya lampat jutip ba ustad na ki ktien jong u ya uba khor ktien jutieng hasnong hathau bat ya uba keren kat balap ju isi penban unong sansyar uba stad upensan perang ba eleki brio bat ya kejing penyat kam ubasian bat ikejing penyat kam ubasian kan renti kumbalong unong bisyar kumtaru kinongkit kam jong u kumbalong unong sansyar kumtaru kitraisnong baro usiem upapathar un penjot yalaki khun ki hajar handrei kasnong kanroi habadon kinong yalam ki basalang kajing penyat ya khandau kadei ha ki kti utrai bat unthung da ubrio ubayadei katkum kajuk kajingle jong ubrio kasyong ha ki kti jong utrai bat upenkup da kaburam ya bat upenkup da kaburam jong u ya unong thau an te hang ni mo kajing penyat ya khandau kadei ha ki kti utrai bat unthung da ubrio ubayadei katkum kajuk hang ni ngideon perkhat bah namar ba lada kum ha kani jala jungi hato ladon mo ubrio mo nakajat benriu jungi ubala long kumta hato ladon mo ubrio uta ubangi la ibit baro bat ubom syakan tho shu ha kajat benriu jungi ladon mo uba pilai hun yesuk ba unlong uta unong yelam jong kajat benriu jungi habatang kabeng ke kano tede hang ni ken ba yanu ngin kano bat yanu ngin ong bat yanu unlong na kabenta kani kajat benriu ti menta ngan puli no sa kadukot na kadukot ke benriu kapap kajing sorong wat judom yu pramarjan haba ulia bomdei bat wat juli ai ha kajing ingkong ya kajing hangame lai isi da utrai bat de kibrio bat ya kajing le bom hok baro ar ki ijli kabor sencar hima kayat na kawei sya kawei kari namar kajing bom hok kajing hangame bat kaspa ya eite uta ubalong tang ka khandau bat utpei ula ban sarong kuma sarong hang ni mo babun hi kibrio sien ba kimju yakran na kamenta ki pajba na kamenta ki jat benriu lajong hendrei ki yakran na kamenta kata ka parti ka national party na kamenta ka parti beruspa ka kemi jungi ke beruspa ti baru khot ki diki khon ruspa sudah te mentoy ayu ke nyingi baduk banang le jet banang le im banang le yakar ngat lang bat kitu ki ba im ha halor jong kata ka jing keren kop jing keren sarong jong ki kanon jebut ayu yang abat ye pi kibriu kibarit kibaria haba ki khlam keren bangi penjob ye ki keren ba kita ki parti ba penjob ye ki keren ba kaspa jung ki penjob ye ki dan jingmut ayu bangi nginang yale yakam kum ya kani kejat rokom sensyar ti hatu kamut long lada ndalakut ka election kamut ngisai le drama biang ngisai le thau sha biang hamadan thama biang kathma ba khlem tiar khlem tar kathma ba khlem kuli khlem suloi kathma ba khlem wat khlem sti super tapan nakar yang sentur te kadon jengmut ayu hang ne ken kapan sngothu kapan perkhat namar balei ba habanga pulia ya ka bible nga sngothu pat nga perkhat ahla dia balei kalong kumni namar ya kini baru khot adep tho lupa bat ya jingle jingkam jungi la adep mang lupa te dei na kata kadaw ya eken ya eite uta ubalong tang ka khandau bat utpei ula ban sarong ya eite uta ubalong tang ka khandau bat utpei ula ban sarong habayala de uli ban yap mo wat haba udang im kisnir jung ukring suai kajing pang kabakerni kapendu boj ya unong aidawai dang menta kasngi us iem la syai layap enda ubri uyap uyo pateng da kinyang kersi da kimrat klau bat kiksan haba ubri usdang ban sarong ui no ya utrai ublei mo ui no ya utrai ublei uklet
Haba ubriu usdang ban sarong ui no ya utrai. Kamut de ublei ke. Bola thau yang ye pi bola thau ke baro. Ngidi ban tieng yu ke. Ngidi ban tieng burom yu namar ba. Ladangi klet yu ngim kan mau yu. Dia tangkat tangi lajot. Tangkat tangi lajot. Haba ubriu usdang ban sarong ui no ya utrai kadonut jung kalendet bak nala unong thau. Kajing sedang jong kajing sarong kalong kapap bat ubriu ubasno haka ukerni tang kakamsi namar kata utrai upha kijing pen saja ki bajur halor jongki hadu bakin dal kopom utrai ula pentung baji ya ki khet jong kinong sensar bat ula pensyong da ki bapo haki jaka jongki utrai ula jenrat ya ki thiet jongki hima bat ula thung da ki basngurit haka jaka jongki utrai ula penliem ya ki hima bat ula penjot yaki hadu bandamadan saka khendeu yaki katto katni ula penjot hadu ba om sa shu wat ka kerteng jongki hak khendeu ya kajing sarong am shamla thau na kabanta ki brio ne ya kajing daka na kabanta ki tu ki bala kha saka perthei ngide ban perkhat bahana la demo ya kajing sarong am shamla thau na kabanta ki brio ne ya kajing daka na kabanta ki tu ki bala kha saka perthei Ngidion perkhat ala dia. Sakani ka dekot ke bakat kendai mo kaburam basisha. Ka eka jat ke babit ban yo buram. Hang ne budak jeng keli mo. Ka eka jat ke babit ban yo buram. Ka jat ban rio. Bor-bor tinggi keren imat ngil apulia bahai ke Bible. Handai kata ka jeng liak ke jeng kam don nungrim ha ru. Namar balik ngim simrabut enti katkum balap tha katkum bal hikai da Bible dei na kata kata ngiyat ha kajing sarong bangi sajot kum ni kata kajing sarong briu ban thau si thau kitiki an thau briu deki po lai po jat an kia thau handrai kam poi se kata ka an kakut hi tang hala kata kajing thau jongki haka umdum bat set senduk klem pei hae ru omdon batip manoru kitip tang kitu ki badon hang tohi bade halor jong katahi kabar sapen kelumar khli ya ki khon kabri nyotre kai kajat ke babit banyo burom kajat benrio kai kajat ke bade banyo burom dak jing kelimo kai kajat ke bade banyo burom itu ki bating burom ya utrai kamut ya ublei mo kamut ya ublei trai kamut ublei blei kamut utrai jong kajing im jong a jong phi ken kitu ki bating burom ya ublei kai kajat kabom dawa banyo burom kaniru kajing keli kajat benrio te kamut na kamanta kajat benrio phiayat penhe sadam banyo nam yo burom kumna phimele ran la dei ba phiele shisha na kamanta kajat benrio ti le kumbarani ken mo le kumba u ba rani mo wa arti ai de ban le kum to ken ka to ken kanuksa kum urang ba basisha umi ban le ban rat dang khong ye ka bamsap ka to ka thim ka jala jungi namar bala jalei plan ki kam thok kam syukur te de na kata kata de ban le kum to ken kai ka jat ka bom dawa ban yo buram ka jat ben rio te kamut na ka benta ka jat ben rio wat jukwa buram ra wat jukwa anam wat jukwa apau ra wat ju ngawlong kapten ra yo yap kloy namar balei namar kapap ka jing sarong hi kalam sya ka jing jot yo brio lada menta phim jot kanom slam hiru wa phim jot namar kata ka jing sarong ha ka do nut phis ngau bet baru khoj bala na ladi handrei kamder ka jingla ka jongang ong ipi lani kamder ka jingla ka jong iki brio ka dehi ka jingla ka jong ublei dei na kata kata ngi ban snothu hi habangi pulia ka Bible ngi on perkhat pan puson hi na ladi amdei ra da ka bangi pulia ban ngi alam baklangi keren da ka wei ngi perkelan jalebi pan handrei hang ne ka theu direct ban kani hi ka pen isyai ba kai ka ba ka Bible ka hikai ngide ban keren kumta ngide ban le ru kumta omdei ban pulie tang ba sale pat dakum wei pat
ka Bible ka tho kum ni ki le pa ta khong pong te kam de ru kum ta de ban le kum bala tho iken kai ka jat ka bom dawa ban yo buram ki to ki ba pen khen ye ki hukum ban ki to kai ka jat ka bom dawa ban yo buram kamut ki to ki bala pen khen hukum kamut ki bala yat palan na lor jong ka an kamut ki to ki ba pen khen ye ki hukum mo kai ka jat ka bom dawa ban yo buram ki to ki ba pen khen ye ki hukum ki to kim de ban yo buram hapdeng sipara ubalong nong yelam udawa ban yo buram bat kitu ki batieng buram ya utrai ki dawa ban yo buram hakmat jong u ka buram jong kiri ubha ki bahe kardan bat ki baduk ka dei ka jingtieng buram ya utrai hanre hangni mo ka buram jong kiri ubha ki bahe kardan bat ki baduk ka dei ka jingtieng buram ya utrai kamlong ka badei ban iben ye uriuduk ubapro jabieng lamni kalong kabasyong niya ban ay buram yu urus niyo. Uriw dan buram unong bisyar bat unong sensar kinyo la ka buram. Handray omdon uwe naki ubakam kraw ban ya ubriw ubatieng buram ya utray. Kiriw light lut kintray kam hapo usyakri ubastan. Kiriw light lut kintray kam hapo usyakri ubastan ban uriu sngotu unom knyum ai wat ju pau kop yala ka jing start haba pitrai kam wat ju pen pau kop yala ka jing start haba pitrai kam ne wat ju pen kra yala di haba pikerdu la ubri ubatrai la ka kam bat udap pahu pahai ban ya ubasyang keleng ban kop klembam kokun tole antat haba pi yaro yala di bat to wat buram yala dia tangkat ba phi syong hok mano ban pengkesan ya ubri uba penrem yala dia hi ne mano ban buram ya ubri uba penja buram yala ka jing im kumba ya uba don spa la buram namar ba udon spa lada la ai buram ya uba duk lada la ai buram haba duk kat noli lei lada ri ubha lada ai buram haba duk kat noli lei lada ri ubha bat lada ubriu ujak buram habat don spa kat noli lei la uduk kani kejutang jong ublei kani kaktin jong ublei ngasngungu yo ublei ti manta halor kani kejing pulie kabam ta kamit kadi kabanga ade pelaceng mensuaru handre ngayai pulie habanga pan hukum no ublei terkenrat to pen i ya kalenti kajong me hanga kumno bangan niat ngan keren ngan le ngan kam na kabenta kalasai na kabenta kasibit habanga dang thia dang dem habanga trei ngakta haba shua bangan trei bangan ngakta kata kade kamram jungi kum kibrio deina kata katau habang ngi yaladi bat ki jing im kajungi kabaman la kasngi kumno ngintip bat ki ei kita ki ba perkhat yaladi bangilong ki bastan hato kamdei kajing sya elam bakla hanor hanu uai ubrio bala tip lut yala kajing im la jong bat ubla yu ilut yau thingat jung ki wei hato yau thingat la jong nila ban yu i deina kata kata balei banga hapan keren ya kata namar kumbanga ngakadau yala di ei me badeng do todong wadle huli ka basniu namar balei ngatip skam bat lada ki wei ru kene sniu nga nganom sya dalilei Henry ya kiweiru nganom le sniu ai Henry ya ka ei kaba ngidei ban kran ban khana ban yepen i kata kamut kalong hala kajing sngutu kajonga kajong pi namar ba kajing im bat ngi kibrio amdan mano bala batip menta ngam kran ngan khana lasai ngam don chu pinle akumno mano bantip yaladi handre ka ei kabangi ngile ngi kam da kabangi ngu ngi dam yo uble terkenrat kata uble terkenrat un pelat yangi na ki eki e baro kijing mensa na kijing sya elam bakla hakibor jung kijing dum mo kijing sya elam bakla hakibor jong ki eki e jong kani perthei kijing sya elam bakla ha kijing kwa lalot kaspa
kathok kasyukur ti de na ta kadau ba ngi hap ban aingu yo blei man la ka khlimat habadon ha kano kano jing persoi kenang bangin laj yela di na ka jing sniu handai don kum ubrio ubangi ngi em sngoto baladang apuli bible kamut kamlong syu yanga kam dei kumta kalong yangi kibrio habang ngile ngi kam yaki eki e baro habang ngi benset yela kemensia mila ka donut au blei terkanda namar nginang dei tong ubrio botrot te nginang dei tong ubrio boduna te nle kumno handai ngamla ban i ya ka bible handai ngakloi ban i ya ka balang sto ngakloi ban i ya ka balang kamla ban tin ti yang aso ublei ka bible kala ban tin ti yang aso ublei kata ka de kijingai kujunga namar balei ya ka bangan im lengku kijing lengkum ka jingmut jing perkat hang tu ka baha bangan nai bangan lej ban long merau hang tu ka baha bangan nai bangan lej bangan cate kan jadi nar hang tu ka baha bangan nai ngala ban im kum ubrio balai dut kum ukun jong ublei da ka banga puli ka bible man la kasni man la ka step man la ka miet ngan yai kan mau yu ublei om dei tang ha kasni sonde mo ngai kan mau yu ublei sirta ka jing im ka jonga ka lang im ha ka ka perthai namar nga tips kem klam ma u ngam long i dei na ta ka daw ba ka e ki jinget nadu ka man siam ka donut ko jonga ngai hikai ru ye phi baru khot ki ba pet bahai ka ne kai tu sonol jonga lada phis ngau ya ha phis ngau don jingmut la ne phis ngau yo jingmut te sa like share ba subscribe hang tu sa comment sin tu handrei ka e ka ba ngamla ban ai e phi handrei to siam tangkini ki sembo perkhat ka bangang ai phi namar habangi mat ki jingle ki jingkam jongi man la uwe po uwe ubrio ngidon la ki jong ki pap ngidon la ki jong ki jing duna ondang ngiyap ru ngimla ban yap lang hakaju apur ngiyap la ka jong te don ba phi yap shua ma phi ne don chu ba yap shua manga henrei tangkat kisngi ki ba langkot kat banginang im kini sla perthei ngide ban le ya ka ba bahi kat banang don hakani perthei ti tangkini kentian kublai sibuni phi baro kamet pasuk kamen to ai bo blei terkenrat undor kat ban ngabat phi bat kani ge jaj ban reu ko jongi kaba ublei udai e khanang bangin dupla bangin ya snuthu ngin dupla bangin penchong nongrem bha ya ka e kan kanongrem ka bangi ngidon khanang ba indup imsuk imsan kapateng ba manta bat kapateng ban sawan ti tangkini kentian kublai sibuni phi baro tiasuk